Lem ïa ri baroh kata. Nga bylla. Bylla. Hei man tu bylla bha da. Biang. Hei, ni met na. Abar shi hat ar hat. Lai sukut im phot ba, pha bni khajai intu. Ko em bai bylla, lai bai melu bai chini. Ya. Biang ha ka. Hei mai en por la. Nga en por e bun di kai chalat ha. Ne tai ro. Biang phi kla bu kame ka be khan bylla da. Eh, chu biang eng ya. Kame nga da ai chu im ta chung da. Hau ra khanai khon. Nga mut ong lem dei lok. Hei. Te nga sukmen. Hini sngi ba bu a sorkar ka la sukmen dei lok. Ada phi phi bu. A sorkar mo hei. Ka la ai arab ei ini. Hei. Ate SG. Te nga sukmen. Sukmen phi de. Nga de nga sngewdiaw ha. Nga sngewdiaw ha ne kam. Sini ya, si ang, lata. Sini ya, ini sini kata tekan. Sengchar kin the ya, senrang si ong ngan sukmen. Dei da ne, daw ne bu sorkar bu ka. Ai bor le, ne, ne, ka sa pynjynjar ki senrang. Wan na khlaw ko mut long. Hap. Theng sum la jong. Sendang i khon ku di chare hap ai ai cha la jong tu bi ong sukmen. Dei bu ki la ki bor re. Phi ai bor re be ye kin the. Ka. Phi cha de ba. Phi. Oh, phi phi la bakla. Da dei re sorkar phi phi tu re i da du i skim ri bi ro. Phi la bakla. Lada lok me da sngew lata. Hai di bet na. Ni ong di bet ma kena hai me. Me da sngew bun pen kuk skong ai kynthei wa hai ne me. Iya, mar prah ndrang. Nga kslai re nga de, bun tanah nga de. Hai di bet. Di bet. Te hai de me. Ada mesti ta nga di ong para di khut ong hai chong le le jot. Dam ta yo me di bet. Khut de me sli. Hai de, hai ka bro. Nga kslai nga bro pen poi nga ka chenrang ne me. Me men, pynkupbor kynthei nga da em, ti em me, pynong ïa kata te me. Sa pek me, to me. Ka shreh la. Karau nongkong ka te kata, ngan sdang noh sa ïa ka rau ka buah. To ka snga. Ki rie ki jutang ba ki kyrchan ïa kane ka topic kaba ong. Ka ïong pynkupbor ïa kane ne. To, hai lok ka snga. Nga la pynsngew la mynta shaphang kane ka. Ni ri ba sorkar ka la ai mynta ïa kane. Te nga ai khublei. Nang jong la kren mynta, namar ba ki kynthei te ki la jot shibun ei mynta. La tu u Bah John, tu Bah John ba ke u pyrshah de. Te ka long i Bah John ruh nga tharai u ka la jot, la u pyrshah de. Jot. Bad nga kwah ban ong lehnoh. Te. Nongkai, nongkai bylla ra. Jot kynmaw. Te. Bylla nga, tu ki bylla ra kata. Chuba me jaka skim, bu ai sorkar. Nang tai kynthei. Nang tai kynthei, ya. Ya. Ka chi chong, chung beit ma la sngewbha na. Chuba me jaka skim ba ai sorkar hi kynthei. Yo la nang tai kynthei. Hak ni ai. Ki skim ki ai, kynthei kynthei. Ki ai, ki ai. Ki ai ha, ala ka jingdon ki longkmie. Haman la ki pliu ïing, jong ki longkmie. Tada kan masuk kmie. Ong, tang ta ka sorkar ka bha tang ta ïa ki longkmie. Hada ku chnong ka thaw. La tu ko John, mui re. Ka jubang thai thai ko John. Ya, kan, eh. Ya, kata. Te, jot, jot buram. Nyo na re, bu nga ong nga jubang thai. Empat salah sama bi. Kata kuat juga. Ya. Kata. To, jot, na, kemara bu ong, ong, ong. Te, le ne. Jire, man ka miet, man na sngi, ki pynlong ta, committee. Bapher, bapher. Dang ta, sorkar, na la ai. Te, nga ji chalai, nga ji sngewtynnat, dang ta, ki pynlong, man na miet, dang ta, ki, le. Man na miet, ki pynlong, ki, dang ta, man, alang, la, John, le, u, pyrshah jur, dang ta, kan, le. Te, na, kata, ha. kyrshan jur ba ka sorkar ba ka la ai scheme bapher bapher, okay. Dei ne ka ne ba ki kynthei mynta ki la long, ki la long ryngiang mynta kane ka kam. Ki la ba skhem. Te ta ka. Ba pule jur la ba skhem, ki la ai te u nongkman. Hane por tang kon nang sa ïa i ba jong. Kaba jong, kaba leh, jong. Te bu mynta nga ai burom ïa phi u George. Te nga ai burom snai rap sa kata ka raw ar namar bu nga la ai lap mynta. Kane ka raw ka bu mynta kane ka raw ka bu ar. Une u Pasnang u pynim shi pynim ïa kane ka kam. Nga la da wai kte namar ba da bakla bakla wa long. Hap da ïa kawang, ïa kawang beit, hap ong de ta George. Namar bu ngam ta byrngem de ïa. Kawang beit, George, u nongpynshar. Namar bu u ong bu ki kynthei ki wan la miet. Namar ki dih ha kita ki kynja meeting bu la ka en kata ka SSG. Ho, George? SSG. Ha, SSG. Te ta nga daw ne bu. Ynda ki la wan 11 baje, ki wan ha chung. Shi shynrang ki long nan shakri. Ki long nan shakri. Namar bu hap wan ïa plie chung ïa ju. Hap plie chung ïa ju. Te ka mut long lada plie re ka mut long. Long re ka long re. Namar bu sngewmeng namar ïa bu ka pocket money ïa ju ka mut sma. La ki shynrang ka mut nang la ki mut khlem tu ka me ka mut long dih para wa long khlem. Te ka mut lada pan bad bai duma. Hap da khroh na la khroh ïa. Na la jor ti ïa tong pleng la la pait noh long. Du. Sep eh. Haduh kata hap da spot, hap da spy ïa. Haduh kata hap da bor ti wai ïa ki, ïa ki, ïa ki para para. Lada leh re kata ka mut long, long re. Te dei kata ka sa ong bu ka sorkar hap pyrkhat bha sa. Na ka bynta ki shynrang. Hap pyrkhat bha. Lada pyrkhat re te ka mut long jot sa chi shynrang, chi shynrang chi jot. Chi sa jot ha ka ïa sngi namar bu. Ka dei ka bor ïa ki kynthei. Ka ngi lang sa lang, ngi chi shynrang ka lang ïar dor, ïar dor. Ka dei ka bu ong wei no wei bu ong bu. Sir, su ka ba shong marwei ban ïa ka ba ar lu. Ka shabang la tu ong don ki pyntu. Ka dei ta re jot long ïa shynrang. Te ka mut long, me la sir re ka tan mut. Khos ka tong ka da. Te ka mut long, me.